Kaya ba pelong ipi ban tau ini ke jing right so si kentin na pi. Jika tu kucing ruai berwai kena kibarat nam takan election mah. Oh. Kalau baik tanggung ta, bangadon ke mynsiem ke masukia nam tak kena. Namal kum balong menta ni kilat jadi kena. Shillong kacing kat kengi ke buat kalong umdai bangin berkat tangga ke menta ta. Aha. Gin hap berkat tu nam ta kawan sawan namal ba. Dada bakala mangi kerkom cit. Umut ngilong kumbangi ni aga jingkyrduh cikerman ni kini kihat kibarit kibasatin dan kiban luan jadi lalaki nong nikmat kilong kibabha kibabek mungkin kihat kibarit kibasatin kalau kecing manto ya kigen Acha por tau ini jingkyrduh shop in tau to ki wan gini kena sapi. oh kiwan gini kena kia uot kia nam kia long idan alang lengkap kecing acimut ni bakwan lang tu kan yang mana okay long dekat kecing sokya mesti ngasim ni kena kementar ha ipol ibalang kuat tang si 2 minit thau tu celuai okay so ko mot long ke ek wak le menta ka de na menta kala shai de ni kecing semua cuma kalau bangi ngikit ilang mikman ndai ban berkat tang ko menta ngikit ilang mikman tak berkat atat ni kini kihat ibarat kibasadin kiba 4 don ka hak ban buat ta okay ngilang ko bangi pen buat mangi nam ta cengki ru lingba ka program ka jongi na kamenta skala shai parhadien ya ka bangi la yo ya ka ban peni ye phi ka wi ka khubor ka be dei bat ka jingrai ka ki hybrid ki larwai ya ka bakin kin utsur bat kumjuru ban kerpat ya kinong thep vote nadu kilong kume kilong pa hadu ki samla ki bla yo ekani ka hok bakin jet economic khamat ki bi yo i jangai badru ki ban pet na kamenta ka bha ka miat bat kumjuru economic khamat ki badon ni ka jing sempang menta ni don hakini ke snong yo pomtia bangin wan ban kendo ikini ki hab berat kai ke jingmut ke jongki kai ke pelong iki ban rwai ikini ke jingrai namar ka don kumangi layo ya ka ban yakran bat ki katto ka nengot ka ba kini ke jingrai kala sapryang apo kilat social media ki oboni ki sngo bat ki a jingyero ikini ki habret bakani ke jingrai kala dapan sapryang keleng lingba ka khubor ka bangila penwi ha ka channel ke jongi to ngini kendo kini kena bat ngini keli to iwai na ki idei iwan bandri melemngap bat iwai pat idei almeka kharngi bat ekani ke jingrai pat la penbet penbiang ya ka bantho bat kumjuru ya ki benta ke jong to ke jingrai dei ba smiling ki bajuk ki khot ki video i kum ba do smiling tetongin skap kini ki kana ka jing ekran bakini ki hybrid kai ka baki don ban ong lingba ka tu jingrai baki larwai bat ka ba phi la sngo hapo ka khubor ka jongi hrei ban kham shai pat ya ka jingmut ka jongka ngin ekran bat ki menta hangni hapo ka snong yo pomtia iwan bandri phila bani thu ingi dak kanu kurkom ya ka ba phila leit ban pen sngo she I pa smiling haba kini payde bat ba in tha bat yakni ke jingrai ka ba phi baro armut philayer wai phila bani tho ingi ka baning kong e the ngila long ka meeting but kini ki members jong ka certificates parliament but hapo jang ka meeting ngila arai bangin ya penlong rally bangin pin thu ya ki irong ba ki bala yo ban tap vote ban jiet ya kita economic khmat kiba shampang kiba perkhatlem ya kita ya kalawai ke jongi ti hadien kata ngila ngi kum ki minister se ngila let chai madu smiling but ngila kerpat I ba in penshna jingrai yangi halor kanika phang ka bangi mut ban kanu kerta ka jong phi shong class I menta nga shong class 9 but nga let school hapo Holy Child High Secondary School to kanu kerta ka jong phi menta nga dang khat lais nam karta to kai ka ba yo I jong phi ba don kam ya ka ba phi phin kerpat kinok thep vote lingba kani ga jingrai bakin jet economic khmat ke ba shampang ba kumju tu bakiban perkhat nam ta ka roi ka par hangno phi I to de lingba e ka ba phi puli na khot khobor ran ni phi yo sngo nang ne nang tai ikini gi jing e ngi ka jing e the ngi la yo I hi lingba
kini ki media ai rumah ba ngi ikan ya kita ki samla ki ba long unemployed kim yo jam kila wala kila adap makna kita ki ban kila adap ban graduate ne kila adap ban le post graduate ru ngi ikan ba kim yo kam ti kapan chance ir ken ngi ru kum ki khna mo lara ngi le kat long ngi la khra ngi dang net skul mentar long ngi kwa hi ba ngin yo ta kam ka jam ka ba pet ba byang la shai la shis ngi khnang bangin men toy hi mangi ken mo bat kum chu ru ya ka jela hi ba ro ka wei ti ka jingi i ba kani ka unemployment ka bangi yo i ha kani ka jela ka jangi ka pin long ken ngi bangin ka pat kita ki bangin ka pat kita ki voters ki jangi bakin jiet kita ki nom khmat ki ba bet ba byang bat ki ba shampang bat kumjur ki ban perkhat ka lawi ka jangi almeka kanu snem pidon pilit ko lei ba pidang song class yu leit skul ha nongkrem higher secondary school ban nga dan ha khat sau snem karta haba pirwaye kani ga jingrai de ba madu smiling kuma pi ong ila da banthau hadu katnu ka kaba pidon ta ga jingso ka jing khia jong ni ga jingrai la da phila bani thu kaba pi karpat ikinong thbot bakin jet ik ta kinumi khmat kumbi ong i wan bandri menta ikiba shampang bat kibla ban wan rai ko roi kapar ti hadin ba imadu smile ila thawi kini ka jingrai tingila yo ban le rally kum tu te kalong ka kta ya ka mynsiem ka jongi ba kum kinong thebut mo kidai ban theb ikita kinong mi khmat ki ba shampang bat ba namar ba ka shivut ka jongi kadai kalawai ka jongi kum ki hep ki paren tela da maki pat ki shu thep tang kita kinong mi khmat ki ba shupen be da ki e te kalong pat ka jin ka bomento e na ka banta kalawai ka jongi te ka tu ka jin rai ru ka pen kta hi ka mynsiem ka jongi la dangi ngap bhai ka tu ka jin rai bat namar ba kumbala deb ong hi iwan mentat ru mangi de bancet dia kinong mi khmat ki ba shampang bat ki ba perkhat ya kalawai ka jongi pi jinge ayu to kani karta ka ba pidon hoi ka jinge long parlok ki parlok hieng asem ke gi jinge e ki ba pi hasnong nga tha kum kita ki hep ki baren ki jing e ki bangi yu i hasnong hathau ka long ba ki nong pet mo kimda sim khya thani kata te long ki kim perkhate ko mingi pat ki hep ki baren te ngiyo i shibun ki jing e haba phai shakani ka singi ko ba mantaru te watla kalong hai ru watla kalong haskul watla kalong hai ru i be shibun ki jing e namar ba kinong ela mingi ki hep ki baren kimda perkhat yangi te kum ga to ka jin rai ru ka karpat hi yangi baro ba ken mawingi kum ki hep ki baren pijupet tv hawan ni shipet news pet news shi i ki news ka bunu ki khubor ki ba kumno shi i ba shani satai mo ki bun satangi jinya khi ha khamtam hakani kapor election ni leite ki bun te ki jinya khi namar ba kinong mi khmat ru ki utu dang la manga i shibun hi ki jing ya khi so yuan bandri ka jing hi kumen hakani ru i mo baki youth ki jangi ki yakhi namar ba ki long unemployed ti kata ka de ka daw ka bangi i menta bat kumjur ka development hani hajila ka jangi kampa da byang than ken ti kita ki jing e ki bangi i bat kumalang mentaru idang don kam shibun kita ki development ban ngidang don kam shibun e kita ki development haka jila ka jangi ka message ma tomenta napi arngot kibla ruai kini ke jingruai bat kibla pensngo shi madu smiling kuma pikot abede bat kumno wangi de ban tap ya ka vote ke jongi hoi player wai tangba shikinten arkenten kum ke jingkar pat ke jong pi pat ikinong tapot nakaliang ke jonga hi te nga karpat ret yaki kmi ki pa bat ki henmen ki jongi ki rirang ba bakin sngo pha bakin perkhat chwa bakin tap food bakin perkhat shaya kalawi ka jangi bat kumjuru bakin mo kumbangi la ong shakmat bakin jiet kita ki nong mi khmat ki ba shampang ki ba perkhat ya ka jat ben rio ka jangi hi bat kumjuru ki bangwan ra kita ki development ha ka shnong ka jangi ha ki constituency bat kumjuru kumya ka jalahi parok wai
Pipan? Te ngaru ngoban kerpat hi ya kiri orang baro ki balayo ya kalat ban tebun ba haswa bakin da tebut ken perkat arsin shwa namar ba lada ki tebun kadai na kapenta kalawai ke jongi hi bakin da perkat arsin shwa bakin jid yo ta unong mikmat ubadan ke jin shampang Pajba nget pilayo sngo ya katuka jingkran bakini ki arngut khep beret iwan bandri bat yalmeka Kumba don ke jingong ba kareta kamsong hakata ke jingmut jing perkat bat ka perkat perdan yang gibriu ndai ka deiru da ke jinglong rangba ke jongki nali kata tin paring ki ong ka maturity tinge plio sngo ya ke jinglong rangba ke jongki ni ki hep ki beret ki ba ki i jingai ya ka lawe ke jongki ba ki lingba ka kot khobor ka ba ki puli lema ki news ki social media ki ba ki yo ban pe ki i kita ka jinge pat nganget mental ada kelas sengap ya ke jingkran ke jongki menta ka di ka rai ke jongpi pat ya ba phin a ya ka rai na ka menta ka lawe jongki ni ki hep ki beret mar kumba ka long hi menta sansnem layat ki snem ki layat ki ubun ki jinge sudah po ka jala ka jongi henry modoban penur long kata ka di ka shivot ka jongi ya ka bangin jet ki nom ikmat ki bedan ya ka jingkit klie ya ka jing shampang bat kumjuru ya ka bangila je kran hakini ki sngi ki bladap wat kini ki shakri ki jong blai ki blapen sngo ka kubor ban jet economic mat ki shapting you blai the lingba kani ka kubor ni ai kublai phi wei pe wei lingba Shillong Mail lingba kani ka program ka bingi ai ka tang na kamenta skal shai ka balong kani ka jing ekran ka de na kamenta kala shai jong kini ki hap ke bret kublai shibon Nghiêm
Meghalaya has gone from being a power surplus state to one that suffers from power deficit. Is this the Meghalaya we desire for ourselves? It's time to speak up about the issues that are hindering Meghalaya's progress. Share your suggestions with Modi ji and become a part of Meghalaya's developmental journey. Give a missed call at 8360006060. Together, this 27th February, let's empower Meghalaya. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. But commitments